Kublai pi baro kini kilongki kubor bam takasngi. Ka Nyautrap Youth Council HYC hapo ka jingilam u President Rangba ba Roy Kupar Sundram kalalit banya kendu yau DIG ka CBI u Promote Manji hadin baka seng kalayo jingtip badon ka jingtai haplau office ka CBI ka balapan ki jingmut pat ba bakadai ka jaka mani belai. Habakran siginong thok kubor u ba Roy Kupar ulaong baka seng kadai ban pan jing pensyai halor kanir namar kidon ki jing keno baka jingtai kalakiar syapo karukom sen sensyar jongka jela. Ulaong ba u Promote Manji ula pensyai baka CBI kamshna jaka mani belai Henry ka community hall ban pindon kam da kinong tray berki briu ki basa hak tei kathau. Umanji ula penpauru baga nega jingtei kalong ban mentoi pat ba bat omdei ban sim jubor ye ki jing perkhat bakla. Haba jubab halor ke jing artatin uba Roy Kupar Sundram ula maham ting barada ke jingtei kan kelasya ke jaka mani belai ke HYC kamban se banne de ki sinjam ki beting ban penne ya ka hok longsnong. Ki nong yalam ka HYC baki officer ka CBI klalit jengok lang ya ketika jingtei ban lap benya bat ban penti kena syuk-syuk ya ke jengmut jeng perkhat jong katnat. Belum di sesi komunikasi song deh. Tamu kami ni. Ini tak ini bah ini buka ini. Apa kan? Ini sesi. Aku bawa nice. Min bad effective bawa. Ini sembah ifika innovation. Confined to mostly confined to Meghalaya. But there are cases that are being referred. Yang dong kaseng haka South Trip dong mentau benai di laaya ke jing thua ha po u he dong ka CBI office ang lepo mau ding yang alor ka jing yo jing tip ka jong ni ba kadon ka jing sna ya ka kenja jaka ban mani play hakani ka office dong ka CBI ka badon hang ni hadin bang yo ka jing tip il ai ka jing thua ban pan jing shai alor kata ka jing yo jing tip ka jong ni kum juru ban ong ye ki ban penpau ya ki ba kanik lada kadon ka bakum kata ka jing sna ya ki bakum kita ki jaka mani play thau mani play ki badon hang ni hapo office kalong persya ya kariti sensar jong ka dari India namar ba ngila puli ki judgment ki ba fair jong ka Supreme Court jong ki High Court ki ba fair bakum juru la ning ipet ya kariti sensar jong dari India kong ba kari India ka kata secular republic lani kari ka bomdon kanu ka jing ya sya aliang ya kanu kan yam tilada kami ke bakum kata ka temple hang ni hapo office jong ka CBI ka bade ka way na ki tanak trikam jong ka sarkar India lada kadon ka temple lani kadon kanu ka ying maniblay ka penpau ba kani ka office kamlong light lut chu lani kamdon chu kata ka secularism aka di nakaliang jong ka seng ngila penpau ka ding persya ban ngila ongru ba ngila dawaru ba ka office jong ka CBI ka badon hang ni kadai ban ajing syai ngila ap mentala situ yo tam ngim sim layo kanu ka jing persya mentala ka singi ngila awan ban ye kendu ya uhe badi pet ya kani ka CBI office ka badon nang ni po mau yang bat ban ye kren markmat bat u ban panjing syai halor kini kijing tip ki jongi bat kijing pan bat kijing ya ka jing tho ka jongi nakaliang jong u DIG jong ka CBI office ka badon hang ni bade u head of branch jong ka CBI office ka badon ni po mau yang ulah kren na ka basya yang i ba ka CBI office ka badon hang ni kamdon kanu ka jing thumu bante ya kata ka temple But ulo ongru baka ni building ka badon menta ka kita community center but ka meditation center
ya ki nongtrei ki basyong basa hakini ki residential quarter ki badon hang ni hapo hajan jong ka office hi but nakaliang jo kaseng ngila keren nakabasya ya uni he jong ki CBI hang ni ban ong ba lada ka day ka meditation center kaseng kamdon kanu kajing persya dai nang ni akhmat lada japat ba ka CBI lani ki nongtrei jong ka CBI hang ni ki pishna lani ki pelong ya ka kum kata ka jakama ni blai dalai lei ru nginom sya ya ka bakum kata ngilapan pau ru da ka basya bangim dei bangi persya ya kanu kaniam lada fipet haki lada fipet bat ya kajing ong kumba kalong ya po Meghalaya yang iong ba ki babun nangi ki krista kamut pat ka sarkar jela kan sya ya borok ki police station ya borok ki office sarkar bantai ya kita ki yang mani hakmat jong ki office ke jong ki namar ka constitution hi jong kari India ka ong ba ka state lane ka sarkar kamdei ban pen i ya kajing ya sya liang yanu ru ya kanu kaniam ya kanu ka jat benrir tiki kmi lenti ba ka CBI ru kabadi kawin kita na trikam jong ka sarkar India kamdi banbu ya kanu kadak hapo ka office trikam ka jong kala ni hapo campus ka jong ka ya kanu kadak ban pen i bakalong kaya sya ya kanu kaniam kadi katai ka jing sngo ka jong i dang kaliang jong DIG bodai ru head of branch ka CBI ula pentip bad ula kular yang i ula ong ru daketin ka basay bakani ka jaka kum bakalong mantahi kamdei ka ka temple lane ka mandir ka bagi isna ka ditang ka meditation center lani kata community center nakabanta kini ginong tre ki basyong basa kini ki residential quarter ki badon hang ni hi hapo campus jong CBI office bad ula kularu yang i bakal kanomdon kata kajing temu ban bu lani ban pelong ya kani kacaka kum kata kacaka mani blai jongki nong tre ki badon hang ni hapo kani ka CBI office bad ru residential quarter nakalian jo kaseng ila let ru ban pet ya kani kacaka ban let kmi hi daladi bad kum bakalong hi mentang ila i ya katu ka signboard ya ka belatho bakadai ka meditation center kam community hall jong kinong tre ki basyong basa hang ni bat nginget ba kani ka jingi kren ka jongi bat uniu he jong CBI ki officer ki bedon lang hang tu un bat yala ka jong ka khitien bat kanom don ka jing pen kala hadin habun bat nakaliang jong ka sengin bot din ya kani ka kam ngin pet ngor ba balada ka don kata ka jing kala ka jing kren kum bala kren menta ka sngi bat kum ba ula pen pa nakaliang jong ka sengin don ru sa kiwe ki la kilenti ban shim na marba kum bang ong ipi mentang ngitang tho tang ka CBI office bat hakiwe kibor ngidon ru ya kiwe pat kibor ki bakham hajrong ki balada ngi iba ka CBI office ka pen kenya ki kendon lani ki jing betha ki bedon apo constitution jokari India bat ki rai ki baka Supreme Court kala ai ki rai ki bagi High Court ba fair ki la ai halor kani ka benta ka bomsya ya ki public premises lani ki public office banbu ya kinu ki jakamani belai kambut nakaliang jo kaseng ru ngin sashim ki lat kelenti ban ujor shekibor ki bakham hajrong khnang ban penting kena baki office jong ka sarkar ki jaka jong ka sarkar la kalong jong ka sarkar India la kalong jong ka sarkar Meghalaya kimdei ban pen kle la ne ban pen i baki ya sya liang la ne kilong liang hakanu ka jat niam hakanu ka niam ka bedon han ya po di India ikop bensna yang kita company play juga vi kumbakalong himanta kajing pet kajongi ngimtip na kajing wan na kajing long jong kadur jong to kajaka hot ngila don kajing mudur ba kamdei kata community center la ne ka meditation center ringinget ngi hadin kajing kren ba new officer jong ka CBI ula kren ngi da ka basai ba kadur kala banlong na kumnu guru rei kinom pen kala pat yaki kum kata ka temple la ne ka mandir tingi shim ya kata kajing kren ka jong u bat nginget ba unbat ya kata kajing kren ka jong u balada open kala ya kata ngila kren na ka basai umentan ru balada ka don kajing kala ka ba open kala ya kani ka meditation center syakata ka jakamani blay tingin mansin akaliang jong ka sengru ngin sa shim ki we kilat